Ki kat tu kat ni ki nohi kai SSC minta kasni ki laong bakim ya hap jingmut bat kemeglaya Samagra Shiksha Ahimanta School Association kebertemu ban ai mukot duma bersyaik kesorkar tang nakadau ba kesorkar jela kampat la ban siu ketulop pasa jung ki nohi kai. Habakren ki lak pathai kubor Shillong Press Club uwe ni ki nohi kai SSA ulaong ba kabhai ki nohi kai bikin ya de kelinti jong kajing kren bat kesorkar. Ni hi ngiyadon hang ni lesi kumuwe ngi kai ngim samadon kata kajing kren nrai ngaru ngasui i ga ai ga bai presiden jongi isu sim bai ga to ga decision po mana student lesi banong no ban su al case bai direct ya ka state government hagawi dei but ka subscription ka bakum ka MSSE central body kilayat chat menta syakmat banpan arhajar tengka na uwei pa uwei unong hikai nakabanta ka ni ban file case ya ka state meklaya ti shu habai dei bagani ngisno ban pasat jing murlem ya ki paranung hikai ki babon le si kimpat yasiu habai dei bagani kapisah kabha bangin ya perkhat bah janai bahatu kabiang ni em bangin aikis ya ka sorkan meklaya lani ngihaban perkhat bah yo lesi kabu jing penban yang ibat hadin tinga kerparu igi we gi paranu hika gi bompat siu ka bha banginaya siu ka jing smuthu ka jong asimet namar kambha bangini pen ibor bar ka sorkan meklaya yo lesi la sai pat kapus ka jongi kampat dei hiru kata ka mengilong stable ka mengyong namar la poin yang i daga SMC ka jing menta kalong la sai ngihaban penbiang iki noms ki babun ki nung hikai larangi keren iki ai ki mo ki barang bon ki jingduna ti kumuwei nang nung hikai ngakwa ban pasat jing mulem bahawi di bagani ka kut ki si kamha bangin ya te kani galenti ni ai hala ka chong chu chu min hikai nei tang ka wei suan on pasat jing mud ne magi wei pakin hikai ki bam pat siu ya kan ka jing Ani kipampod dan kata ka cingmut kipampala ban rai ban yakun na em na ka kies ba ka sarkar. Ni su ai kata ka cingmut saki ba na galang chung ngahi simen. Bat ka cing sau chung ngahi. Ban ra ya ka cing mentoy da ka bangi ba wai. Mo long ngim so to nat te. Ikwa pada ka cing start ka cing sempang. Da ka cing yadil. Da ka cing trailang ba ka sarkar. Inon ra ka ni ka cing mentoy. Karena mukta ai kecing ngisutu wak sarkar kalim kecing ya tang bangi kham pan mangi kiwa khamret mo kiwa ha pak sarkar tingi kwa kan ya kata kecing rilang wak sarkar kan sutu kan yangi bangi ni dan hak de ban yo ya kakam ni dan hak ban yo ya kecing sio ko biang teh nai bakat banda ong pat banda ya khun da ka kies tengah snow kumpa ngila ya ba da kawai mo ndai long na kalyang chungi tingi supa ba kilat kelenti kecungi ban pen ko mo sarkar kalong da kacingnya keren kamdai da ka kies ikwa bendan kata kacingnya deal mal ka sarkar ni angnot ba ka sarkar kan sengap ya ga ai ka ba kinong hikai ki ut mo ndai e ba kan ka sarkar kan ap ya kinong hikai hadu ba kan dami hadu ne puot ke hadu ba kum kinong yalam ka asion jengin hikai mo ka masasa bangiyong Jika pay hadu no put bukan perkat no bukan ai no da kies. Rai long na kaleng jungi ngim kwa ta bukan pay hadu ta put ni khmi lenti ho sarkar. Shaban pay hadu ta put kadai ban lei ai na ko ban ta gi nai kai.